Sashi sin biang hublai shibun ye pi borok ki baju pe baju sngo tenat ha kane ka channel balada pidang long ki ba thamai sngo ba like share và subscribe ha kane channel ka channel ko won ra shibun ki kubor ki ba ban toy na mata ka im lang ka salang jong ka jela ka jongi te ha kane ka video dongin ya kan shapang balai kinong shong snong ka me gria ki pai khmat cha ka VPP ban ajing Christian ha ka next election arajar arpra bat ki khmilanti ban wanra bat ban thau thamai ya ka history jong ka jela Meghalaya kane ka jingkli ka penlong ya ubabun upai ba ban bu udak jingkli ubahe ba ha kini isngi ka election arajar arpra ha Meghalaya le se kandai penlong ka we ni election ka bakrau tam ha ka history jong kane ka jela la bun snam kinong song snong ka jela kila ai ya ka jing Christian Syaki Seng Sanj Pertai Barim kum ka Indian National Congress INC ka National People Party NPP bat kiwede ki Seng Sanj Pertai Henry menta kila mi kal air jong ka jing persya pai ba bawan na jing sngutu pai ba halor ka jing don palat ki jing kena ka bam sap ka jing bom la trikam hok ka jing kwan shimet ka jing bom la ban pen teli ya ka jela bat ka jing bom la ban wanra ya ka bah kamiat jong ki pai ba ki baduk ki barang li kane ka jing persya pai ba kala penmi si benta ya ka jing ya kun san perthai da ka jing wan jong ka Voice of the People Party VPP ka seng ka bas dang kum ka jing yai pai ba ban dawa jing kitli bat ka hok kala long ka party ka ba mikmat da ka jing lam ka ba khoi ka jing ye dei bat ki pai ba bat ka jing bom priang ya ka bam stap ha kano kadur tang sujan ke election arajar pra ka pan sawan ki pai ba kinong pe san perthai bat ki riu pai ba kilas dang pan chania ba gane ke election kan long ka jing ye khun ka ba sisa ha pedeng ke NPP bat ka VPP ha kine ki snam baladep ka jela Meghalaya kalamat bon jai ki jing kulmar bat ki jing kena bam sap ke NPP ka balong ka parti sencar menta kala chak kena ha jing pen kha kam claim ka open advertisement ka jing penan kam bakla ya ki fan sarkar ka jing ai kontrak claim tendar ka jing pen leben ya ki nong song snong basa sabar snong bat ka jing pen bit ya ki skim pai ba kine ki jing ki pen i ba ka bam sap ha Meghalaya kala palat jing nya kendu jong ki pai ba bat ki school ki baklem no hikai ki PhD ki baklem kot dawai bat ki samla ki baklem kam kala penlong ya ka jing bom shania pai ba ka bajur bha ka Congress ha ki por ba menswa ha po ka jing senshar jong ka bala jubat bor ha Meghalaya menta kala julor lut ka jing ya ki syapo ka jing ya pai ka jing ya lek klem jing mut bat ka jing bom don nong ya lambat tebit kala penlong ya Kongres banduk lut ka jing yo nong rim ki MLA jongka kila i ya ka parti bat kila lei penyeso sha ka NPP lane sha ki we ki seng ka ba penlong ya ki pai ba ban pendu mensim bat bandu jing kermen ka VPP kala thau house name arjar arpoi bat ka thong ka baklan pan pen kalaya kasan perthai Meghalaya da ka jing long hok bat ka jing shakri pai ba ka ba shisha kinong thau jong ka VPP kim dei kinong yalam ki ba kwa bor henrei kilong kinong hikai ki samla bat ki riu pai ba ki ba persya jur ya ka rukom san perthai pala penjot ha kini kisnam pala dep ki kita kinong rim jong ka VPP let's say kita ka jing bom priang satya ya ka bam sap ka jing kwa ya ka transparency ha ga sensar pai ba ka jing ye da ya ka jela ka niam bat ka kerteng ka employment ka basisai gi samla ka roi ka par ha borok kisnong ka si garo ba jantia bat ka jing ai benta syaki bai ba ha ka rukom sensar kine jing sneng kila kalalong ka jing sngot tenat syaki pai ba kam tam ki samla malak syam jing syak shitom haki parti barim u arden basaya moj udai u MLA lanong krem bat u presiden ke VPP ulong u briu u bada kerpang ha ka perkat ha ka perdany
bat ubalalong kasur persya ya ka bamsap bampong ha kayik dorbar thawain ulale bat uladawa bunjai kum kajing ya tai persya ya kajing ya lambakla ya upai ba kajing kerpat pan penlong ya gajela ke balai luj kajing penpau ya kajing sngeu upai ba man la konstituensi ula kentai ban ya trelang bat ki parti ki bedon jing kena bamsap kidai kine kat to kat ne jingle jongka sorkar kiba ka WPP kamla bantiang Dr. Ricky Singkon MP na Megalia Uday ubastat haka ekonomik bat unong pe inong kmi na penta ka roy kapar harilum ula penmi jingken halor kijing hakisnong halor pule ka puthi pan ai jingken ya karkom ai pisa da ka sorkar preng ula ai jing era bro ka bakrau haka political platform jong WPP bat kebeiru kinong trei hapo kane ka parti bat scam ulong unong yalam hapo ka jela ubatrei nakisnong uyakun na bata ka jingbaha paniarap ya ka mariang paniada iki jaka bat ka jing penroi snong ulong unong mikmat jong ka jing sngeu pai ba hakasi bacantia hills labun bun senam ki parti balarim kilasan syar ya ka jela Megalia Henry ki pai ba kim syam layo i singkala basisha ki kena bamsap penken kendon hai jing nyai ka pisa sorkar baka jing penlongkam leng ba kilat persaan kilapen julor shibun ya ka burom jong ka parti baka sensyat kinong thabut menta kisngeu bakine ki parti ki pe shimet ban mentoi tangyala de bat ka parti om ya ka bha kamiat jong upai ba ki pai ba ha kaleng ka jela kham tam ki samla bat ki pai ba ki lanang lastat ki dawa ya ka sorkar ka bakhoj ka basyai bat ka basim khia ya ka jingkit kli ka jingei ka bala nangsan ka long ka Megalia ka don kam da ka parti ka bathmai ka bala banwan ra e jing sisa ka jing kloi ban ai jing sai bat ka jing yo i jingai kine de ki kinong rim jong ka WPP ka Voice of the People Party wala ka de ka parti ka badang thmai Henry kalayo jing kersan na upai ba na kebapan pau syai ya kimat kum ka bamsap kajing bom don kam mat kajing long bom berhenti agar senyar kadar jong ka NPP karkom trei ka basai kadur ke bom don kadak kasin bamsap mat kajing persya ban yasno bat ki parti bamsap kalawan ra jing kermen ya ki bebun kajing trei kam jong ka WPP ha ke election MLA arjar arpulai kham tam ha kisnong bahe bat kisnong bapenroi kalapen isai baga parti kala penlong ka bor san pertai ka bakrau ka khubor ka basisa ka polisi ki bayadei bat upai ba bat kajing kesan ya ka akor bat ka long rengkat ka cai penriu kalapen ki mesim ya kinong thabut ki ba setengah klot ya kajing kular thok jong ki parti barim ki pai ba ki las ngeu dulat du lenti ba du jing sania adien bagi parti barim ki suklar tangha ka por election Henry kimla ban pen urlong palat 10% ki pai ba Megalia ki dei samla kini samla ki kwa ya kinong yalam bakhoj om tang ban kular tang haki kentin Henry haki kamru kata kelong ke bakong santam maka pertai ka election kaban sawan house dem arjar arpopra kumbasnya werwer kal pai ba di kadai pedeng NPP persae ke WPP ka NPP kadai kita ke parti ka potang da kapisa ke batelong ka ba bamsap kajing perkhatang ka election ba ban khit ya kewut jong upai ba Henry ka WPP pat ka parti ka bahok jong pai ba ka parti jong kisamla ka badang khoi dang suba abrok kiliang ka parti batrei jing sengulang jong upai ba ka WPP kan penyai election da ka jing sisa NPP kan pentrikam da ka bor sorkar ban ki thuk pisa Henry ladau pai ba ukur san rat pa au sem arjar akufra en kermen scam ba ka WPP
kadon kelat ban penkelah ya history jong gajelahi brok kawai ki samla hame gelia menta kila nang letip bat kila sim kia hakasan pertai kila sedang banwat ya kelenti ke batmai kibun ki samla ki yoi ya ka VPP kum ke parti ke ba mikmat ya ki jing angnut jongki kum jing ki persya ya ki kom sensat jong ka sorkar MDA 2 ka election ada pra kalong kalat ke bakrau bah haka history jong ka jela Meghalaya ka VPP da kinong yalam waden u Dr. Ricky bat uba kem kine kilai ka jingkermen ka batmai lada ki parti balarim kimpen kelai ya korkom trei bat kidang syak kena bagi bamsak mat bom snuthu su ya jingkan kam jeng pai ba ka election haward snam arjar apopra kala badlong ka jingkala dur ka sain pathai jong ka jela Meghalaya ki pai ba kinang bun ki bakasan ya ka VPP na ka jingkermen bahkan wanra ya ka jingyo Cinyerok ka ba kiwei kimla panwanra ki pai ba ka jela Meghalaya kila kloy ban kersan ya ki batrei na matau pai ba mat kane kala ban penlong ya ka VPP kum ka parti ka bajop ha election banwan landa ki pai ba ki snyo thu bala biang ban penkela kandai ka por bikin ai ya ka wud om su da ka jing ya dai simet Andre da ka jing sisa mak ka jing kermen teko pai ba kane ka video kala poi sebukut te ka jing rai mak ka jing jit yau nomi kmat ka syong hati kapor kala poi ban jit ya ka hok aswa ka bot ka jing kermen aswa ka jing ye dai ka VPP ka badai so jongki pai ba ko blai suon